Ka jingïawer paidbah shaphang ka Har Ghar Tiranga ban ai mynsiem ïa ki briew ba kin wanrah ïa ka lama ka ri ha ïing bad pynher ïa ka kum shi bynta jong ka jingrakhe ïa ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid ka ri India ka la sdang naduh mynta ka sngi. Ïa kane ka jingïawer la leh kum shi bynta jong ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ban rakhe ïa ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid ka ri kaban neh haduh ka 15 tarik u Nailar. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la ong ba ka India ym tang ba ka la leh bha ha ki kam ïalehkai sports bad ka la ïoh ban wanrah nam jop ha bun ki lympung, hynrei ka la lah ban leh bha ruh ha kiwei kiwei ki jingïakob kiba ka ri kam pat ju tip ha ki snem kiba kham mynshuwa. Haba ai jingkren sha ka kynhun ki nongïalehkai ka India kiba la leit ban ïashim bynta dang shen ha ka Commonwealth Games 2022 ba la long ha Birmingham ha ka ïing sah jong u, u la ong ïa ka jingpynpaw ïa ka jingsngewtynnat ban ïalehkai la dei ban ai ka jingïaroh sha kito ki khlur nongïalehkai kiba la wanrah nam jop ïa ka ri. U Myntri ka tnat ki kam poh ïing bad ki kam cooperation ka sorkar pdeng u Amit Shah u la pynher ïa ka lama lai rong ka ri na ïing sah jong u ha New Delhi hynne ka step. Bad u la ai burom ruh ïa baroh kito ki riew shlur ka ri. U la pynher ïa ka lama hapoh jong ka jingïawer paidbah ne ka Har Ghar Tiranga. Hadien kane lyngba bun tylli ki tweet, u Shah u la kyntu ïa baroh ki nongshong shnong ka ri ba ki dei ban pynher ïa ka lama ka ri na ïing jong ki naduh mynta ka sngi haduh ka 15 tarik mynta u bnai, kum shi bynta jong ka jingrakhe ïa ka Har Ghar Tiranga khnang ban pynkhie im biang ïa ka jingsngew ïeit ri jong ki briew. Ka tnat ka koit ka khiah ka sorkar pdeng ka la pyntip ba 15,815 ngut ki briew kiba ïabit thymmai ïa ka jingpang Covid ha ka ri ha kine ki 24 kynta ba la dep. Ka jingdon jong ki briew ba dang shah sumar mynta ka long 119,264 ngut. Palat 20,000 ngut ki nongpang ki la koit noh ha kine ki 24 kynta. Haduh mynta palat 4 klur 35 lak ngut ki nongpang kiba la koit noh na kane ka jingpang. U nongthoh kot ba pawnam u Salman Rushdie u la shah dung da ka tari na ryndang bad na kpoh halor lit rynsan katba u dang ïashim bynta ha ka lympung ka thoh ka tar ha New York, US hynnin ka sngi. Une u nongthoh uba don ha ka rta ba 75 snem u don hapdeng ka jingshitom jur bad la shu pyndait da ki tiar ban ring mynsiem bad um lah ban khaprip ki khmat. Ki pulit ki la ithuh ïa u runar uba leh ïa kane ka kam sniew.